Barok ngilai tip ya kadau jong jingwan sha than ka kong bindas em ka nok song Shillong na ka Shillong Maulong ka bana Ribhoi district hanong ba Shillong ka taru akhmat secretariat hasua bakan sha pin kendria sha ka yang kali ka badana senda bat ka additional secretariat hasua bakan ni ka long kme kan sedang yaki banwan sha than ngilai yo i bakidon kiseng bhalang umpat kitu kiseng ki bapaw hapo Ribhoi ban kren halor kani ka mat ban poi sha ka jing yaki Henry kaniru ka kutang sipor kat baka Surok na Nongpoh Umden cha Sonapur pat kabadon san pupra point khan riu kilometer haka jing jerong kadang ya kisngi kala nang jot rathai ban pelong ki pajba ban mat ki babun ki jing e khamtam ki to ki bhap shong de ki kalirit ka baso phla bakani ka mat kamde ka bakut tang apo ka jing ekran hapo ki katu kaningut ki briu ya kani ka mat ka deiru kabala dep ni kran hiyeng darbar thau an ya kabala wanra du MLA ka Nongpoh na kaseng UDP ubadan hakaliang sinsyar ba meral bonds em batru hagi jingyelang ya kabaula kular yang penting kenapa kani ke Surok ru kade ban long kuloi kat bala ke first phase ke banadu na Nongpoh Umden adu hapom ciri kan poi ke first phase apusan kilometer aga ba ngin yele kat bala kamnom no haswa ke financial year ke muslim arga pusau agaba kadi ban urlong no na benda ban suk ki petba kinong lek kinong wan lat balong gomba songja mo ong gobu ni mo tegala sini ka ke Surok te den rengi skam bakat bala na kaliang denga kum MLA jong pi wala penjok ru ngan nom song thai umtang kata ya ka jing e akabai dei bakani ke Surok wat kinong kit kam kan National People's Party na Nongpoh ki badai ki riurang ba ki la depan pensngau show menteri badai kimi katanat pildi roads uba preston tensong hakapor bu poi shaketiga jaka hau bnai no pra arajar arpulai ide ibayat bayan dari Surok nadu Nongpoh seduk belkuri seduk Sonapur kamar man area kata dirasa sitom sisa agini ki bnai beladap kejibuat gepingai skamba kan budak kan bu nomor liang hawan hati tidak boleh air dan ijazah bahasa ini guys kamba kajiwan jepi kajing ut jingnam jongi kino kikam bersama juga parti dan penselo jepi ba midon ka obligation ban pensok ya kali kawan ban chupin kan mau hakapor bau ba preston ulej ban bu mau nong rem ka Surok ha umsau nong bri hau banai rempang arajar pusau ulaong baga Surok Nongpoh Umden Sonapur kadai kabla penduk tia do dem ya u balik ngong pinga do tia do dem ya kadai Surok Nongpoh Nongpoh Umden Sonapur ngaman ngoi i kadai ka lifeline operate ya kadai ke area ka thain berko teka first phase mentangin sedang muslim chu begin sedang syuaban poi Umden ka first phase ka begin le lamba jong kata ka donor ministry ka donor scheme bat ka baar pat bat pendep hadu ang te pernihat ngan le napo ka world bank ai baka kam ko mongo ti bunsit nga sat kren ya kata ai baka kam kan kren kam jam ban ya ketin ka basa nang ta e upat ba ul bisa kumbakalong ka kong bindas em hasua bakan wan kiu ban yaki anong ba Shillong kala dep ban penpau sha ka sarkar ya ka jing bom la sha shu halor ka jing so sat ka bakalamat ki bubun bun ki snem ha ka ya ka yeng jong ki pajba ki baju ya lingba na Surok Nongpoh Umden Sonapur namar ka jing jot rathai palat jong ka te Surok ka nie ka jing shong sha than jong ka ni ka long kme ka dei ka baklem bu por bat ka jing wan ka jong ka dei ka baklem yo jing bet re ban chupin tep hasua ka ni kata khat nyau trik ujumang arajar sapsau kani ka long kme ka lapoi show office deputy commissioner ka East Khasil district wesi sadu ban bo da ka jing tho ban pan jing bet na ka board district bakan Shah ya ka bakan sedang no ya ka jing sha than nadu ka arpsau trik ujumang arajar sapsau bat ka jingwan jongka ban bo sundan da ka jing tho shika office trik ka mudisi ka de Hadien ka jinga ikit bok kirbang MLA ka Nongpoh ba meral bonds e ma ka jing ikran badu Shillong Mail haka khatsan tarik ujumang arajar arpsau ngaklem yo ya ka permission na ka benta ban shim ya ka tukarai ban one shot ngan hangnya khamat jong ka sekretariat hinre ngayo ka city ka ba na ka liang jong DC kila ong yanga ba kila proses ya kan ya ka scheme jong te Surok dan Nongpoh Sonapur kani ka Surok kadai ka badang shudap banterwa na katanat Public Works Department roads kumbala paw kilat pathai kubor bagade ka project na Surok ka baap Mynta tang ban chukhat tendar
ka jingtep ka babnya halor kani ka surok ka dei kat kum ka jingtep balayo na ka city jong u chief engineer pildi roads ka badang shidap bantho dangshan ba kani ka city ula pentep ba ka office executive engineer pildi roads Nongpoh division kala shimkhia ha ka bai dei ba ka te ka surok Nongpoh Umden Sonapur ka baha papo ka major district road kat kum ka city no chief engineer uba di langstang ka bala pha show deputy commissioner ka east castles hakar phulai tri ku chumang arjar psaw lai thu ba ka surok Nongpoh Umden Sonapur road ka dei ka baha papo ka major district road MDR ka badon ni ka jingjalan sanpupra point khandriu kilometer bat ka surok ka dei ka bala jot rathai bha na ka daw ka jingbom don ni ka pisal ni fund na ka sarkar la shumarmot malumala na ka por cha ka por kumta na kaliang ka sarkar lingba ka tanat pildi roads Nongpoh division kala shimkhia hakaba kumba khandai point south fly kilometer ka basdang nadu ka surok ba Nongpoh NH6 ka bakot hadu ka shnong purdwa la penrung apo ka scheme North East Infrastructure Development Scheme NESIDS bat kumba south point north kilometer la penrung hapo ka scheme PMGSY ka bala deb ban pharu ka proposal ka ba hadu minta dang up ban yo ya ka sanction lani kumbala Thok tien nongway sanction awaited ka jingpalong yo CE ka pildi roads ban Thok show DC ka east castles ka de tien bo DC la pentip ka office jong chief engineer jong ka tanat pildi roads Meghalaya lingba da ka jingtho bagadon ka city pan jingbet jangkawi ka long kabi ka banaka shnang maulong ribhoi district ka kong bindas aim ka bala rai ban shong sha thana khmat ka secretariat halor ka jingdawa ban shnapan bhano ya ka surok Umden de lor ka te ka nongrem bo chief engineer la jubab lingba da ka jingtho halor ka jingya lenti jang ka surok Nongpoh Umden Sonapur ya ka bawla batai shai habai dei ba ka jingpung khre jang ka tanat ban shnapan bhai ka surok Umden ya ka bawla batai shai habai dei ba ka jingpung khre jang ka tanat ban shnapan bha ya ka surok Umden ya Mynta ha bai dei bat kani ka surok min up kai ka ba ka sarkar kan ai ni penshai pajba badrupan pani da ka kam umshu tanga ki jinkula और देव ने अपने एरिया के फूड सेफ्टी ऑफिसर से मिलकर इस बारे में बात की। सर देखिए, इस फोर्टिफाइड चावल में कुछ दाने अलग दिख रहे हैं। घबराइए नहीं, FSSAI के निर्देश के अनुसार चावल में सूक्ष्म पोषक तत्वों को सही मात्रा में मिलाया जा रहा है। इन्हें कहते हैं फोर्टिफाइड चावल। फोर्टिफाइड चावल के दाने चावल का पाउडर और सूक्ष्म पोषक तत्व जैसे विटामिन B12, फॉलिक एसिड और आयरन को सही मात्रा में मिलाकर बनाए जाते हैं। फिर इन्हें आम चावल के साथ 1 दाना प्रति 100 दाने के अनुपात में मिलाया जाता है। अच्छा, पर ये बॉल जैसा क्यों हो जाता है? पके हुए चावल में 80% स्टार्च होता है और कार्बोहाइड्रेट की अधिक मात्रा होने के कारण चावल चिपकता है और इसमें लचीलापन आता है। और हाँ, किसी भी तरह के चावल को चिपकाकर इस तरह की बॉल बन सकती है। ये तो आपने बिल्कुल सही बात बताई सर, लेकिन क्या फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव और पकाने के तरीके में कोई फर्क होता है? जी नहीं, फोर्टिफाइड चावल के रख रखाव, स्वाद और पकाने की विधि आम चावल जैसी ही होती है। हमें फोर्टिफाइड चावल को अपने रोजाना के खाने में प्रयोग करना चाहिए ताकि हमें और हमारे परिवार को सही पोषण मिल सके। इसके साथ साथ सभी चावल उत्पादकों को भी फोर्टिफाइड चावल उपलब्ध करवाने चाहिए ताकि हम सब इससे स्वास्थ्य लाभ ले सकें। आपने तो हमारी आंखें ही खोल दी। अब हम अपने और अपने परिवार के लिए फोर्टिफाइड चावल ही लाएंगे। फूड सेफ्टी एंड स्टैंडर्ड्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया द्वारा जनहित में जारी।